ka Meghalaya wala ka thrang banyo penbej no yo put usam ubadan hasilan terbat ka Assam handai kamla apat banle ai namar hadu mentau umentrang ba ka Assam umpat aiktin ai lanu banyakran halor kate ka benta hawai thu ikani usumbut mentrang ba ka jela ba perstun tensong loong ba nakaliang mentrang ba ka jela konrat ki sangmau layai persang bunsin banyo banyikendu yu mentrang ba ka Assam usarban nanda sonwal handai hadu mentau umpat aiktin setia lanu ban kendo Laban kedau hang ni badang sian kalami biang ka jingsong siir kipat nongsong senong ka umwali langpi hadin baki pulut ka Assam kilat mu bante ya ka jaka trikam ha kate ka jaka Bi uchi pesta jongi ulade bo appointment na asen laisi tenrei umnor ka jia ba uneu chief minister nang thina Assam tenrei recently ulah bo yang ya ka ulah bo biang appointment ulah kapat yang ya chief minister Sonowal Assam ba un aipor ba ngene kenduk akan ono ski ka blok convenient yu ba chief minister jong Assam at Meghalaya kin song ban berkat sani ban le ka bron kam ha bi dei mereka interstate boundary jong ka Meghalaya ka Assam Trailan trai kata kalaban ngamla ban ong lanu tang balong ba ka appointment chief minister jong ula de pa ula de psik ula tho de jing tho ru na ka benta ban yo ka date ka balong convenient Buraan na kini banyo bangin dia syong ya ka penting ha pedeng ki atali ki jelah